Staff Selection Commission ka code application nagabanta kini gipus kata hadu khatnyo hajar new spark new tuli ki vacancies hagi kerdan baper badia application forms lapdiang nadu ka arpsau tarik ubnai Jun ajar arpsau hadu arpsau tarik ubnai Julai ajar arpsau so lakarpan ya candidates lane ki khun samla ki banapo ka state meklaya bapin shim ya gane kalan kabu kenang ba pinla ban apply ki kam ki ba lalai hapo ka staff selection commission kata hadu khatnyo hajar news pa arpnyo tuli ki pus shwa ka last date kata kabade arpsau tarik ubnai ba new aljar arpsau mencangin de page kini ki pus harum kabankong ki pagantup haka page skill 7 kata sopsau hajar khandai spa hadu cilak sopar hajar sospa shibanai kidon hadu katsantali ki keteng jong ki pus badai jong ki office assistants pat ngam da don kam ban da jer keteng hande lada pikwa ban tip ki kita ki keteng jong ki pus ngakarpat bapinlej syak official website jong ka staff selection commission bat kebangan sabu hapo ka description box pa pinyo ya gijingtip kiba kambania kabar shushu ki kerteng jong ki pus kiba hap ha ga pay level 6 kata lifesan hajar sauspa hadu chilak khadar hajar sauspa shibanai kidon newtli kibadei ru halagi jong ki department but ya kaneru ngamda don kam banda jer kerteng namar kidon shibun bha kipus te lada pikwa bantip ki kita ngakarpat bapinlej syaka website jongka staff selection commission page bha ki keteng jong kipus ki bahap ha ka level 6 kenang bapinla ban apply nakabanta ki ki kam kabalai pan kidon driutli ki pakantup ha ka level 5 kata akhnai hajar arspa hadu khandai po ar hajar laispa shibanai hangne kidon ki pus jong ki auditors but accountants but lada pikwa ban tip company lech shaka upsal website jong ka staff selection commission ban page benia ki kita ki pus ki badon hagani ka level 5 ka level 4 pat kidon driutli ki kerteng jong ki pus kata kabadai arpsan hajar sanspa hadu propu hajar shispa shibanai badai jong clerk tax assistant but sub inspector hagi department baper haba total lang ya kite ki kerteng jong ki pus barok kidon hadu live sau jeli but ki vacancies padi kidon hadu khanyo hajar news pa arpnyo teli ki vacancies tang hagite ki live sau teli ki kerteng jong ki pus ki balai hapo ka staff selection commission kumcala karpat ya ki kun somla ki bala pendep ya ki kerdan pule kat kum balapan daga commission late ban apply no nakamta kite ki post ki baper ki bangala dep ban ya thu ya phi hapo ka staff selection commission hangning ya page pade ya ka age limit lani karta ka bapila ban apply ya kite ki kam ki balai hapo ka staff selection commission karta ka baphi ha ki ka bapila ban tep ya kite ki kam kan dei na du ka khat phra hadu live post nem ki don ru ki ba khat phra hadu art news nem but khat phra hadu live art nem te la nga EAP ha bapinjit ya karta kat kum kite ki kerteng jong ki pus ki bapila ban apply but karta ka bapenjalan lani ka relaxation kan dei hadu sans nem nakamta jongi ki ST essential qualifications lani ka kardan pule kino ki bala pendep ya ka bachelor degree in any streams but kumjuru ki bala pendep haki universities lani ki institute bala itu lengba ka government of India la sha ban apply nakabanta ki te ki pho hajar tli ki post ki bala hapo ka staff selection commission Henry ya kitu ki candidates ki bakwa ban apply ya ka post junior statistical kin hab ban shim ya ka subject mathematics ha ka class 12 lani 10+2 ha ka percentage ka ba phi hab ban kot hadu drew 4%. How to apply for the following vacancies in the staff selection commission? Application forms
must submitted through online modes lani yaki application forms ki ba phikwa ban apply yaki tiki vacancies pihak ban le lengba ka online mode dakba pin register shwa yala de ha ka SSC portal ban nangta supply bat lada dangdon napdeng ki candidates ki bompat nang kumno ban apply i nakamta ki vacancies lengba ka mobile phones ke jongpi saya comment hapo ka comment section lada phikwa bangan hikai shapang kumno bapin apply ia ki post ki paper balai hapo ka staff selection commission kandon ru ka tarik banle ya correction kata nadu ka shipo tarik ubanai August arjar apsau but khatwe tarik ubanai August arjar apsau but kini ki tarik kende nakamta correction de lakarpat iki candidates ki apply nakamta ki post balada jia ba phi bakla ha kapor ba phi pendap ya ka application form subha ban kan mau ki tarik ba phinle ya ka corrections but hangne nginepe ya ka centers of examinations nagabenta jong ki candidates ki badai na po state Meghalaya lane ki khasi wanom singo artatin ka centers of examination kadon hapo Shillong but ukut jong kane ka center udai Sanhajar South pa UA lane 5401 Titang kumtahi nga karmen ba pilayo jing tip hakabay day ba kani ka staff selection commissions employment lani recruitment 2024 hakaba kalakot application nakabanta ki candidates ki bala pendep ya ka kerdan pule katkum ka jingkwa jong ka SSC ti lada dangdon na peneng jongi lani ki viewers ki badang thmai hapo ka channel wat ki video ki jonga kerpat de pi pin subha ban ya share like bat kham tam e ban subscribe nakabenta ki new updates lani ki new information ti tangkam tahi hublei shibun